Sesian perangai kublai namta jong pilang borong iman pelabi jonga. Bersultan ban pe kini channel ke jing lenti meneng way to heaven. Kublai ke jing suk nyok berkurku kodo ya ke jing ke jong pi kublai. Nang the ke jing kurku ke jong u ka jing im ke jong pi jing lenti ke jong pi pinang yai san pinang yai kio nak ke por pinang yai nang yai rohem khantam le pinang yai san pinang yai kio ha ke jing im ke bakan jam sim. Ye ha ke ni ke por bam ta ko kipra bi cha adan lekan em ngai tin ke jong blai ka ba ngidan kam bangin pule ngidan kam bangin yo smong bor bot ngidan kam bangin phai bor nak katin ke jong blai nama katin ke jong blai kalong ka ba don kam hai ke jing muje ba katin jabi kalong ke jing baham ya kamen sim ke jongi kat bangin pule ke katin ke jong blai ko ki parab ne kata ina small to ber kata ngina shempang ya ke ka ba ublai udan ban kran nam ta jong apa jong kumta ko ki parab jang ha ke ni pon ta kanda ni semua pun ayu ublai bau asyik kan katin ke jong u ba ling ba jong ni katin ke jong u kan bangin yo ba ya bangin kalak ke ba ni yo bangin phaisu ba ka bangin yo kan ya ka bangin yo snow bangin tip sapang jong u ba ublai jong ulong ba kala ya ha kan ni kasni bam ta ngadam kan lemon nga banya sama katin ke jong blai sapang ublai ulong ubayai ublai jong i ulong ubayai ne laki beri ki ai ne ki mai ne laki dan laki ni ki borok pernah kan ni persi ki ai ne ki mai ne andai ublai ulong ubayai ne kata kadai kajing kular ka pasisang ka jang ublai ba ublai jongi ulong ubayai ne te pitip ne mana pi la ka spa jo pi kan ne kam ne ngam tip ka mat jo pi kan ne kam ne ngam tip la kajing bhabre jo pi kan ne kam ne ngam tip la kajing suk jo pi kan ne kam ne ngam tip laki ni ki pernah kan ni persi ki ne ki ne ngam tip ka woi ngat tip scam ba ublai jongi ulong ubayai ne kata kadai ka bas scam kata kadai ka bas sisya nam ka bible ga ithui ka bneng bat ka khundau kan sa kod na ka sa jot no hande ublai jongi gen ulong ubayai ne menin menta ba char gi ba kum ulong uju kumju ulong kam da jingkla kam da jing pher ha un kala banwan ka jingkla ha ka jim jong jong pi ni na ka jinglong khulung ni long khna na ka khna samla rangba teman bat ikut na teki ki boro akani ka pertai kadan ka jingkla hande ha ublai kam dan ka jingkla ublai ulong uju menin menta ba char gi pam jukun kumju ko ki pra bacham ublai u khadu i syakata ka ju ka jinglong na ka ta ka jim ko jong pi ublai u khat syaka ju ka jinglong nam ta jong pi ba ublai ulong ubayai ne ublai ukwa engi bangi long ki bayai ne ha ublai ulong uju menin menta siki bam jukun ublai ukwa engi kumju bangi long kumju menin menta ba siki bam jukun hendrai ha ka jinglong bri go jingi pa nyimla ban long kumju anengi kawan ki jingkela teng kawan ka jing perkhat kawan ki jingkela teng ha ka jingle kawan ki jingkela teng ha ka jingkran kawan ki jingkela teng ha ki boro ka jim jung bri kawan lot ki jingkela kam ka dan ki jingkela ha ka jim ko jong bri hendrai ha ublai ko ki prabi itnga pinum syam kana ka jingkela na ublai jongi ulong uju menin menta ba syuri pam kata ketika tin ke jom nikong naka sitiski hebul nakal nang ba khala naka ka pra laong kumne uji su ulong uju menin menta ba sagi pam ka bumut hau kam dan ke jingkela ko ki prabja kumba uit men syai pi kum tau it mentaru kum ta un it la syairu kumba uisnai pi nadu manusia uisnai mentaru but un yai isnai ru pi la syairu kata ketika jinglong go jomble kumba ukur khu pi manusia mentaru ukur khu wa syala siskiru un kurku kumju hi kata ketika jing long go jomble nama hau kam judan ke jingkela na ulong ublai bayai ne scam but ublai wasisya but ublai bahak kumba ko ki prab itna namar ba ublai jongi hau kam dan kamon ke jingkela balai pidunam nama ublai ulong umensim haka mensim kamon ke jingkela kumba manusia dangre do piring wat pipin hial mensim kumju tak pernah samar piring pipin hial mensim bat andal menta lahir piring pipin hial mensim kamu ka ju hi ka mensim ka piring kam dei bo ambal lala ka jongka ka jingring ba pipin hial mensim mensyang ngaring ka mensim ka ba langkum tu mensya langkum tu mental langkum ne kadi ka ju hi de dina ta tapi pitin ko ki problem ka ju hi ka ba ublai ulong mensim kumba mensya pilong kumtahi kamen sim jopi mentar kalong ande ka pher tang ka wei ko ki probita ande ka jingkela kawan haka do ko jungi haka men sim jungi kam sim jungi kam teman kam sim jungi
kam ju yap kam sim ju ya ti sa kam ju thai tim na ka bible ko kam sim kam ju thai ka tin jom le ka ong kam sim bor ka long bi kum ju hi den bai pat de manga pa phi ken ni thai bat ni kala no ha ka ji nam ka ni ka do ka kala ka jing khat ka jing kala ka jing dawa ka kala ka rukom im ka jing ka kala ka rukom pai ka rukom le ka rukom ba ma do sedang ki kala lo han dai ka wen no pi ko ki pra ba oblai ujungi ju kala ulang uju na do menin mentah sel ki pam ko bat pitim na ngon pi ko ki pra uni oblai u kwa do ba un yai ni ha jim ka jong pi u kwa do ba un yai ni scam ha jim ka jong pi han dai ngim ai lat ba mo u un yai ni ha jim ka jingi naman balai pitim nam naman ba ka jingle ka jongi hiken ka punya klat na oblai kam dei ka ba oblai u ya klat na ngi han dei mangi ke ni ya klat no na oblai ka jingle ka jongi ken ka ba ompat sobha ompat sotmat ya oblai ka bubut ke eki ka ba ngi le kumut oblai umla ban pediang ka ba oblai umla ban pediang jaga bangin e no yak tu ka jingle ka jongi han ngi e ban ban ya oblai jaga bangin phet jangai na tu jingle ka jongi han ngi phet ban ban na oblai jaga ngin care na tu jingle jongi ngi care ban ban na oblai han dei oblai ulang bai haju ublai ulang bai haju kumba kasni wat upnai kalang bai haju ublai uphet lada shitru ublai uphet na ka wi ka sa ko ka uphet na ka saka banwan jakare kumtahi ublai ulang bai haju udan bai hakaju ka jaga ublai han dei ublai uphet lala ka jang ublai umare stai ulai stai kumta ka ge jinglang jo han dei ublai ujongi ulang bai haju udan kumba udan na mensyua haudan hangtai udan hak dorong ke jongpi udan hapo jongpi nama kani ka met ke jongi la thau khang kani ka met ba ublai unyo ban syong hak kani ka met nama kani ka met ke jongi kadi ke temple ke jong ublai ka ublai usyong hang ni ka bumut ublai udan hang ni ele mangi ngim dan hang ni mangi ngi phet ala ka jong ka jingmo ji khadi ka don shawai ka dorong ke jongi ka don shawai ka jing kwa ji ka don shawai ka jing thang ka jing slang ji ka jing slang ji ka don shawai ki ei ki porong ida shawai ngim dan hang ni na ta ko ki para bi cha ublai ujungi udan haju kumba udan mensha menta ba siki ba mam chukun ulang haju dan dai ko ki para bi ublai ujungi ulang ubayai ne ba kwa kan ba un yai ne hapo jongpi ukwa kan ba un yai ne hapo jongpi kumno ublai ulak ban yai ne hapo jongpi pitip nam ka ei ka dau lan ka ei ka lat ka lenti ka ba ublai unla ban yai ne hapo jongpi ka tien ka jong lai ka bible ka itu ingi ko ki para na siti bani ko jo yon na gol nang ba ning ko na ka khoti ba khanda la angkum ne lada ni plai ki pop jongi ulong uba yaine bat uba hok ban map ya kita ki pop jongi bat ban pun khoj yangi na ki bam hok paro tapi lada ni plai ki pop jongi ong ka tinjo lada ni plai ki pop jongi ulong uba yaine nama ublai ulong uba yaine handai ka jing bam plai ka jongi ya ki pop ka jongi ya ka jing bam khoj ka jongi ya ka jing bam ek jing bam klang hon ka jongi kata ki ka ba punya khlat ni na ublai nama ka bible ko ong ba ka pop ka jing bam hok ka jongi ka punya khlat pi na ublai dei ba ublai ulai khlat pi ma pi khlat bat ublai udan haju handai ma pi kan pi khlat na ublai kumba ka yeng ka jong pi kam le jingai pi khlat na ka yeng ka jong pi handai ma pi kan pi khlat na ka yeng ka pi namar balai nama pi mi na yeng kam dei ba ka yeng ka mi na pi amen dei pi mi na yeng ta kum ta kan ngi phet na ublai am dei ka ba ublai phet na ngi na ublai umla ban phet na ngi ublai umla ban phet na ngi handai ngi phet na ublai umla ban kan ria na ngi handai ngi kan ria na ublai de nak ta ko ki pra baca ka bible ko la tangi plai ki pop ku jingi ulong ubayane balai bangi dan kam ban plai ki pop ku ji ba mu ulong uyane ka bomut ko ki pra baca ko ngi dan kam ban pun khud no ban ye thul de ki ek ki jing bam hok ji ye ki ek ki jing bu re ki jing ba ro pi dan kam ban plai ba ro pi dan ban thel ba ro pun khud no kan na ublai jingi ulong ba khud amen de nak ta ublai ujongi o pleu no yak tik jibam hok jong pi baro kebut plano ya thulut tel ik tik jibam hok jong pi baro wat hang ta kan pinsa sutu wa ublai udan hapo jong pi pinsa sutu ende ni teng wat nyimla de ban plai jipo ke jongi teng ni le ra ni tieng ni atatin teng ni da pla ru ngim pla lut kidan jipo ki bare ong ka krin ke jong plai kidan ki jingle ki bare ki jong ubreu ba ubleu umla ban pla chagi wei pan ane ubreu umla ban pla wan ngan ang pi ko ki pla bi tha wat thlai wat ha ublei du thlai pi pat pla e ki pop ki ba pi la
ke iki ka pop ko ba phi phila yo se phi phila klat no ikata ka pop le kan ma ublai jungi ulong ubayai ne ublai jungi utip bet ubat scam ya ka jim ke jong phi nama balai ublai dan ha ublai kam da ke cingkala ulong ujuk menen menta ba shaduki bam cukup nak ta ko problem pika kitab jingpin pau nakal nang baar ke ik balak keren hang ni nakal nang baar nakal khot ke saw ka tin jom lai ka ong kum ni handai ngadon kan ni ke ba persya ya pha ba phala eno ya ke jingit ke ban ning kom pika ta gari ublai ong kum no ong ya ka balang officers ong ba ngadan kan ni ke jing persya ya pha ba phala eno ya ke jingit ke ban ning kom ni bun sin ko ki prab jang ni eno ya ka fast love ka jangi ni eno ya ka fast love ka jangi ni khamlit mil jing mo ki second ki third ki fourth ko ta ta ki wei pan hina ya ka fast love ka jangi ni la kalat na ni la eno ni la london no ni la ni la kalat no but kum ta ta ko ki prab handa ya ki wei pan ni buat ni be ni wat ni small ba ni pulut pon ni ka fast love ko jangi ni kalat na ka fast love ko jongpi atau ka fast love ko jongpi di samla fast love jongpi di meipa fast love jongpi di ka fast love ko jongpi ko ki para bita ka fast love ko jongi gen ka dei ublai boleh bang ang fast love ni dei ublai nama ka tin jomli ka ang me naka kitab Jeremia ka nang ningkon ka pasan ka ang me habang ngampat pelong ya me ka po ngala itu ya me bat haba mempat mi nakakpo ngalapan kentang ya me ngalatung ya me banlong undong thurpa ya kita itu kebut pe haba ma me mempat long hakakpo boleh la de it de pai phi boleh la de jit de pai phi te kumno ka fast love ko jingi de email pa kumno fast love ko jingi de samla kumno fast love ko de gaspa kumno fast love jingi de ki haba ampat pun long ngi hakakpo joka keme boleh la de jit de pai ngi pe ko what email pa jang film pat itu let's say imei pa jo pi ki pa kun do hiru ki pa ya dal hiru kata jinga dei oblai la de itu ipi oblai la de pun kerpang ipi oblai la de jit ipi oblai la de it pa ya pi te kum no ko ki pra bi ja ba pi ong pat ba oblai dei fast love ujong pi ba pi pa pidang wat ka fast love ko jong pi haki brio pidang wat ka fast love jo pi haka spa pidang wat ka fast love ko jong pi haki e jong kan ga portai handai ko ki pra bi ja ngan pi ka fast love ko jong ubrio dei ubrio ka fast love ko jong ubrio dei ublai naman haka kper eden men ba ublai da tha ya ubrio ningkong udan tang bat ublai ningkong udan ubreu bat ublai hadin sawan ki breu sawan ka breu hapadang jong ublai bat ubreu pi de nak da ko ki prabna ka fast love ko jang ka jong pigen ka dei ublai de nak da ublai ong ya ka balang Ephesus ba phla ino ya ka jingi ka ban ningkong te pul singiru mi ino ya ka jingi ka ban ningkong ya ka jinglong ka ban ningkong ko ki prabna ningkong habang ila phai ni dang long ka stan ningkong habang ila phai la ni ila pedang yu Jesus Christ ni dang le jeseng ningkong o ni dang so raham ni dang so shongshit ni dang so raham o ni dang so khlain phai la de bing shakri ka Bible study ru be ka doa ru be ki seminar ru be ki kelas be na to sharang ki jeseng ki bakar pang ru be nama beliau oh danglong ningol nang so shirham handai fitim nem ko ki problem kanang ya ski kanang pujang no kajim ke jongi kalau ta kajing shakri jongi kalau mungta ningkong ngana ki pe bhai la di ko ki problem kli la di ko ki problem ta hato philong phidang long kumju ko philong munchwa kumba pilang ke ubarham nan kumba pilang ke barham mencuba pilang be kumju pidang nek kata kajing raham kumju ko ki problem kam pilang kumta nganget skem ka jim jo pidang sibun kicing kela kada sibun juga kum ka pa ka longi long sam ru pe ningkon daya kundu daya tentang ngot silok kajing kadang klan kajing kadang shongshit kadang kata kajing kadang khoi kadang ham kata kajing handai andala bun ki khon la bun ki jing ba khle la bun ki kam la bun ki jing dawa hang ta pe kajing asang duna teng poi ru ki brewan sakapor ka ba ki ma chu bene iwe ru nama boleh kajing kalau sang hian do sang duna handai ko ki prabja katang ka ju ka jing long ka bangi pen long ni ora sha ublai ru ka ju ka jing long ni ora sha ublai ru pitim nam ni kajing shakri kajing yau blayong ni pelong tik kumutu bang ni bam singgam bakta singgam pai pitit u singgam ningkon ngamas bam singgam tiang ha oh pikta pi bam kat banang bam nang
dang jak ta jing thang dang jak ta jing thang dang jak ta jing thang wan ka jing thang ha ka bakut so bang si wan ba berat no te ki bre ki long kum ta la kalau haka songkha sing man ru kalong kum ta la kalau khantam la haka jing shakri blai ru kalong ta ningkong o so song shit ham ban shakri o blai belut khai na ru shalong haka jing seng poi ningkong le kum ta re nang suki si teng bre pan ujana nama blai iklat ya ka jing ke ban ningkong iklat ya ka jing ke ban ningkong ko ki prabja enagan ong yi ko ki prabja o blai ujongi u it kumju ko ba u it min shwa yi pi pat man tau it wala shar on it kumju nak ta ko ki prabja ka tin ke zamri ka ong ne maka siti upoj ki kolosa ne kal nang ba ar na ka khati ban re ko ong ne namal kata kum ba philap diang ya u Christ Jesu u ba utrai kum ta to ya ho kum ba philap diang kum na phi diang mun shwa ya u Jesu Christ clear dia kum no phi diang mun shwa phi diang daka jing keman phi diang daka jing kot jing mut phi diang daka jing thrang phi diang daka jing sliang te kum ta ya ong ka ti job le kum ta hi ken phi den ka ba phin ya andai man ta ba ni ya kem ni ya daka jing bamban se ni le no ni shakri tang da kom chipendab rukom kum ta ter ngim ya chu kum bang ila pediang ningkong ni pediang daka jing song shir ham daka jing song sham man sim daka jing kot jing mut andai man ta pa ka jing shakri kam long kum ta ngim la ban ya kum ta balai maka wan ka jing belat ka jing nama nyala klet no ya ka jing iet ka banin ko kalawan ka jing kela ka jing ka jongi kalawan ka jing kela ka rukom perkhat ka jongi kalawan ka jing kela ha ka rukom keren ka jing kalawan jing kela nalung setang ka jing ka jongi tenak ta ko ki prabja ka jing em ka jong ubri umla ba onlong uju umla ban yai ne nama balai ba ula klet no ya ka jing ka banin ko dengan orang pi ko ki prabja la pila bats kam ya ka jing ka banin ko jong pi ya ublai pila bo ya ublai haswa jong ki ki baro ngai kam ko ki prabja jinga ka jing ka jong pi kan ongkala pilong tik kom jo kom balong mensha kom tai na ta da u Jesu ong na wa lem da pilong kom kini ki khna ton min ha phai ka jilong khna biang kum ba ha ko por khna ni long ki ba khoi ni long ki ba kaman ni long ki ba subun ni long ki ba dap ka jing it kum tahi ublai ong bat ong no ong bat lem da pilong kum ki khna pinum la ban ro saka hima ki ba ka bumut lem da pilong kum ka ta ka jinglong ka ban ningkong ka ba pi diang ningkong ya u Jesu Christ kum no pi diang ningkong ya u Jesu kum tahi ken ko ki prabja pidan ka ban long kum tahi thik ha ka jim ka jongpi kam dei ba pinwan ka jingkala handai mentah ka jim jong buriyo ida sibun ki jingkala kita sibun ki jingkala ba kita sibun do ki jing pen kala ha ka jim ka jong ubri ko ki prabja na ka tin ki jong ko ki prabja ublai ujongi ukular bot ukuran syai ong ba nga ngalong ublai ubang jukala naga kitab Malaki naga nangbala kat ban riu la angkum nem nama nga utrai ngam jukala ong ka tin jole kata ka jingkular ku jole nga utrai ngam jukala kuman ha ka jingkala kam judan kam dan ke jingkala ha ublai ko ki prabja handai kala banwan ki jingkala ha ka jem ka jawa jopi handai ha ublai kam don ka jingkala nama ublai jongi ulong uju menen menta ba surgi bam jukut ko ki prab jangan ang pi la pi ka ba ublai unjai ne ak chim ke jong pi plai ki pop ki jong pi ong ka tin ke jong pi ba pi plai ki pop ko jong pi ulong ba yai ne ak chim ke jong pi no iki kam jong pi ki kam snil jong pi kam thala jong pi no iki pop ki jong pi ka la ka bo mot im ke chim ka ba poi na wa pi tin nam ka bible ko baro ki la le pop kila do leno ay ka buram ka jong kumut kila do no ay ka jing khoi ka jong play kila do no ay ka hak ka jong play te dena ta ta uji so wa chai ka himabi ka hak ka jong play namang ila do no ay ka hak ka jong play ila do no ay ka buram ka jong play te dena ta ta ko ki pra bcha ila do ay jing khoi ka jong play ong na kumbang ngalong mangaw ba khoi tolong ma phi ki ba khoi pi la da khlam ka jing khoi kum no ngin smong tu ba ublai unjai ne apodi na ublai umla bandan ha ka jing tingin ublai umla banya dan benta bat ka jing tingin tenang ta ko ki prab dengan ko benang hak ni ka pom ta ublai ulang uju menen menta segi bam ju ublai udang yai ap ipi udang yai khot ipi udang yai e ipi but ublai udang yai knari ka kriala ka kti nam to jong pi and ka bible ko hande amdan basut nyo ublai ko khot na ki bre kim trai wan tin joblay ka kran kum ta ku na larang ipet na kitab Sam na ka sispa al ko khat ba ar punyo ka tin ke joblay ka ong sispa ar punyo ka ong men handrai me melong uju but kisnam jong me
kin kot pi kaktin jom le kauna me belong uju ani kisnan jom kin ko kamu wat oblai uju ulong uju ka kertang uju kalong keju kisnan uju kilang keju nama ulong uju menden mentasi ki bam jukur nama ka bible ka itu ini ba uji su ba ngalong mga u alpha omega omega ngalong mga u alpha omega ubarsang bot bukun I am the alpha and I am the omega da kaktin jom le kauna ngalong mga ubarsang bot ngalong mga ukut kajing sedang lu na ublai kajing kut hablai ublai ulang pulun amdan jing sedang amdan jing kut ke bomot hau kamdan kajing sedang kamdan kajing kut ko ki prabi jonga tinak ta ka bible ko ba ngalong mga u alpha bat ngalong mga u omega ubersedang bat bakut te ko ki prabi nganang pi kajim ke jongi ru lada nyila sedang na kris kabakut ka dibon lang hau kris omde bang mangi sedang na kris in kut pat syaka wai pat nama kaktin jom ka ongna pila sedang hau mun siam kuno pikut akado pi sedang na mun siam pi pikut akado kam de bulang kumna anda ngi sedang na kris ka jim jingi pa kakut akado pi teng kajian dan ciri kalau kumta habangin ningkang ngi sedang maka di social ham oh hau blai oh ngi minat ngi pule bible ngi duai ngi yaro ngi mani ya blai handai kar pada ngi skis pat ipai me syaka pertai iko ki pula kam kumta ublai umka ek jim ko jangan bangi lang tandai nanang ki pula na ublai jing long uju menen menta baski bamam skut hau kam dan gajing kala andai pidan ngi dan kam man yai ne skam hu lang ila pla la ki pop ki jongi ublai ulong uba yai ne ubalong uba yai ne uba hok ru ban map ki pop ki jonga ko chupi kam ngi dan kantang mungin pla u ngada ka man pla try map no inga ngala pop try ngala persya ka man jome try ngala kum le kum ta try ngala ta himap yang isn e yang pedang yang so simpan ublai ulong bahak ban map ekipop ki chok ublai ulong bahak ekip ban map ekipop ki chok ten nak ta ko ki pop na ublai ujongi ulong uju menen menta ba chok ki pam ba ko naga gospel jo masias naga nang ba arfuar naga khat ko life ar hangni u jisu u ya thu shu ba ong ba ublai umlong ublai jong ki ba ya ublai jong ba em kei ke jimut jong ne ublai ulong jong ki ba em kei ke jimut ke ujisu uyetu ba ublai ulong ujong Abraham jong Ishak bat jong Jacob ru kabumut ngan ong piko ki pra ublai ulong uju yo Abraham ulai uju yo Ishak ulai uju nam da u Jacob te kabut udai ublai uju nada mensyaki kimi teman ki kpa teman ki jongpi nada ki kimi ki kpa jongpi hado jongpi udai uju hi ublai ba e pi udai uju hi ublai ba kurku pi udai uju hi ublai ba isn e pi ba udai uju hi ublai ba khat ya pi udai uju om dai da ki wei ba ki blai handai mangi pan ni wat ban da ki wei ba ki blai ni wat pada ki wei ki blai nalor jongu nakatau misa mane ki blai thau misa thau ki blai thau misa mane ki seshu ki dor kum ta ta hindai nganong pi u blai ujungi rom uju nado kapor adam udai uju blai wat hado kapor jonga jopi udai uju blai nado kitab Genesis hado kitab jingpen pau udai uju blai bangi kule bangi soto ubak keren ubak khat yang IP udai uju na ka kitab Genesis hadu ka kitab jingpen pau udai uju ulai na ka bible ka itu i dan tang ubui ulai dan tang ubui ulai ba utau ulai ulong alpha omega ubak pulun bamdan jisang bamdan jikut himla bani thu amdan batip ka jisang jo ka dinang no amdan batip ka jikut ki ju dinang no namar ba uong ngalong mga wasang bat ngalong mga bakut shwa jonga amdan blai ba hadin jonga amdan blai shu nei tang manga bolong bostang bakut te ko ki praja o blai jongi ulong bayai ne haga jing pang ji stum jong pi unyai ne haga jing duk jing kudu jong pi unyai ne haga jing e jing ja jong pi unyai ne haga jing man ba jong pi unyai ne ko o blai u jongi ulong bayai ne ha man ka wei pa ka wei ka khlip man jonga jim ku jong pi la ka dei ka ba pi dan hapren ka jing e jing jar hapren ka jing duk jing kudu ande o blai bayai ne kila ban elo de barok pulong jongpi ki kaye ka sem jongpi teng ka long jongpi ulong jongpi ka kila ban eno ki kon ki ti jongpi kila ban eno ki kime ki pa jongpi kila ban eno wat kani ka do kala ban eno ya phi handai ko ki problem o blai u jongin ulong ubay yai ne hadu ka bakut ublai jingi wong ngan eno ya me dalele ublai jingi wong ngan eno ya me dalele nama balai ublai ulong bostang berubah like na dan shoot ka way patu
Ande mangipet ni tang haka jing jinjan ni wadi oblay tang haka jing kudu ni wadi oblay tang haka jing pang ni wadi oblay tang haka jing duk jing kudu jing pang jing stom lane ki jing ki bag ni wadi oblay tang hakam kata kapor ngi ai ne scam hoble ngi duai la ngi pang stom ngi duai go trai ya lapinga go trai pen kya ngama tang kum ta and on la ko la kya ban bon ki brio ki collect no ya oblay kat badang dang ki jing ale ki brio ki wadi oblay ki yam ha jang oblay ki pendam khon oblay and on la kila yo on da oblay la juai jing roi ki kila phet na ki kum ye ne shu kata kam de ki jinglong ka oblay kwa kata kam de ki jinglong ka jong oblay kata ki jinglong jong baman kata ki jingi khan man toy ong ka tin jong oblay ka jingi khan man toy ni e je oblay tanam ta bang nyo jing man toy la de kini ki si man ta ko ki problem na ka longi long sam pe ha ka song man do ibun ki ja kam ne na ka song man do man ta kam no su ba khoi na ma blu ki break la e tang nam ta ka jing kwa khan jing man toy la de te ya oblay do ki le kum ta ko ki problem ki wan se oblay ki doi se oblay tanam ta ban yo ya kita ki jing dawa ke jong ki onda ki la yo ki la klan Manusia ki beri ki lada ki beduk ki syakri beri ki doi anda ki labit abiang ki laklat ki pun ki long yang ki bang asyam kum tang lai kum ta ko ki prabi jang ki pun bang ba kat badang manusia ya ki dang tanah peng ki jing jang ko ki prabi jang anda ki wan oblay ki ini oblay ki syakri oblay anda ki la suk ki la be ki la biang ki la saman klat oblay anya thoi pi ko ki prabi jang dan ko ki long yang ka long kum ta ko ki prabi jang manusia ki syong ha ka long yang ka yang ka bajot ka long yang ka bai kat bagi dang syong ha ka long yang ka bajot ka bai ki dan hapeng ki jing mat ki jing pang ki jing stam ki jing kudu ki dan hapeng ki jing jinja ki dan hakum kata ko ki syakri oblay ki ya ruai ki raham borosi yang anda mentang anda oblay la kurkui ki la yo la jong ka yang kesam ki kun ki kila he asan kila la ban trai ban kamai ke ji ban pendap ka yang kesam handai menta fitem nan ko ki problem ka jing im ko bakanya muslim hapo jo ki kat talat balai nama kila kawan ke jing kala ta kila yo tai ki ka baki kwa handai de nak ta dau kan ba ki kala no handai oblay ujongi umlong kum ta ko ki problem oblay ujongi ulong uju ubay yaine menen menta ba suki babam jukul la ka de ka jing pang jing system jong pi u yaine la ka de ka jing jinja jong pi u yaine la ka de ka jing suk jing kuman jong pi ulong uju oblay nama lat na amdan chita ki bat ki blay na balai ba ublay uit yang ai pi bat uit tang yang ai pi adu kata uit ublay dan juta ka we pakakam lat na ka ba uit yang ai pi lat na ka ba isne yang ai pi lat na ka ba yarap yang ai pi and then ngi pat ngi don sibun ki kam balai ba ni ladang ngi duai so ublay ngi duai so ublay jubat ngi phai ba siki we ngi don sibun ka option and then ublay pitna ublay dan sibun option dan betang ka we ka option but ublay udon kam yang ai pi uit yang ai pi and then ngipan ngibon siwon ki option jaka bangin e joble la ngib e joble ni e jaka pertai ni e jaka tingkwa jubrai jaka pertai ye ki jing sobah jaka pertai dina kata ada ku ki problem nyimla bangin yaine how blay nyimla min yaine ngiwan kawan ke jingkla nama blay ublay udon kawai kalentin tang kawai kalenti ka how blay kadan bat kata kade bau e yang IP and then ngi sibun kalenti Nakata ka Bible ko ang dan arti kalenti ka banyak kalenti ka banim kemudian ublay ubo tang ka we and ublay uang ba jet ka we na pring kidi ki atli but ublay ukwa kan ba pinya tang ha ka we amde ba pinya atli and ngi pan ngi persang banyak atli ngi persang ban balance yala de sya art sya bro arliang and dengan ang fikko ki pra bijam kan ngi jing balance kan ngi jing persang ju ban balance yala de syang ni syani ru biang satu ru biang nang pi kan sa ilam pi sya jingjal syani ru pimpoi satu ru pimpoi ka bakot pinsa poi sya ka jingjal ang ka tin de ko ki pra bijam nganang pi hakani ka pom ta nganang pi to long ki ba yaine scam hak bla hanu ka bukul nama ka tin job li ko om ka jing yaine ka ura ya ka jing im ka jing yaine ka ura ya ka jing im nama ka tin job li ko Matius nang ba alfa do khat lai ka ongum ni ko handai jar uba yaine hadu ka bukul utaken uban yo lai ka jing yaine ka ura ka jing job ka jing yaine ka ura ka jing im ka jing yaine ka ura ya so nama bli la utanat u yaine how dingwan how met ba uyok man sei so sibun de kum ta ko para ne ublay ulong ubayai ne tolong mapir kun kibayai ne ublay ulong uju menen mentas ki bam kun tolong mapir kun wan ai berkata ka jingkala kan wana ka jingu jongpi ha ji de ju fi barble kum ba Abraham syaba unyo Ishak Abraham i yo blay ushani auble andala khayu Ishak andala he ladan kundu i kunju na ublay apaan ya Ishak Abraham bunut ban ai ko ulong kumju
kajing shenya kajong Abraham haulai kalong kumju kumba ujo ningkong ru ulang kumju syaba kanwan kajing tunju hauru ningkong ulang kumju udang yaine kajing janai andalawan kajing tunju u yaine kajing janai u yaine kajing janai kamuan kajing kelah balai namar bamaki ki sotu yalade wa ublai ulang ba yaine kumta ko ki prabi dengan aku abna hakninga sni ka bamta tolong pi ki bayai ne ha ublai na ublai jing ulung bayai ne onam kaladen haba pi dan pi wan ki jing jinjal na ki wan jing na ki wan kan ka situation ha ka thiem ka jang pi wan agin ba pin phai din na ublai na ka jing phai din na ublai so tna cho na ta ka bible ka wan ai ba phai din anda tu yang scam ke ha jim chu shania scam long kum tau ding latung harut kiwa kai ke jim jong tau ding fitin latung harut kiwa kebumut ha ka jim jong tau ding kemut pe kau kadan ka ayam ke berang ringkiang kadan ka ayam jong ka jing slap kadan ka ayam jong ka jing au jing shit kerang kadan ka ayam jong ka jing be jo jong ka leer kadan ka ayam ke bang la telol islam handai ta uding uyai ne ba ha ka kendo uyai ne aka kendo kebumut kamper la slap la tlang la shit la liur la kret kano ka ayam ka per ka uwan kawan ha kawan ja ka hau tau ding ne tau ding uyai ne baru tau ding seiso hala ka ayam ang tin job le te kum tau blai kwa yang ai piru bangin lo ki ba yai ne scam ha blai ha kan no ka situation ke jongiru ha kan no ka gsm jongiru kanang bangin la kan ban seiso ha ga chimudi but uso jongi umde uso ubatang sipo arpo sha ka ba ko laipo nropo ba shispa sha laipo nropo ba shispa sha de nak ta tahu kan ka bible ka hikai ni kumuding ba thung harut kiwa kan ba ai bangin long kum tau ding ba yai ne scam la kawan kan no ka jing kan no ka gsm kan no ka jing kundur dai ai ilang ki ba yai ne nama ublai jongi ulong uju menen menta sudi bam kumba menen u ye jepi mentaru ye la sharu un ejpi kaji ejungu kam dan kecing kala te kumta ko ki palabi janga nak ban kuntu ha kani ka pon ta kan mau ha yala dia ublai ulong bayai ne akaji em ke jongpi te nata rangi jurai ku kajing rai goodness of god ma terus kyang haji em jonga mela yai ne pe ublai jungi haji em jungi ulong bayai ne poro serta hadu bangin dalit akan ka persai ublai jungi ulong bayai ne balai tem ke kata ka kajing snauto lani ke kata ka dak joka jingai ne ka jong ublai kadai ka wei kadai ka jingring ba ka jing pin hial men se ka manga ba pingi ring ba ngi pin hial men se pe ku ki problem nadu ba pika hadu ba pin la yap no ka jingring ba ka jing pin hial men se ka don lem ba pi la pin dan ka jan la pin dan ki snyo la pin dan ka kti ka jal la pin dan ka spa ka pau pin dan ka nam ka buram pin dan ki loki kod pin dan ram and pin dan ya ka jingring ba ka jing pin hial men se kemudian ba pidang dan ya ka ni ka jingring ba jing pin hial men se kemudian totte ba pidang pidang em ko ki problem hande anda kan ni jingring ba jing pin hial men se kam dan chu ta kemut ko layak kabut lada kan ni ka jingring ba jing pin hial men se ka dei umun sim jong blai ko na po umur blai persat ya po jing ya umun sim jong ko ka do uni umun sim jong blai udang dan udang pendim langim yo ka bam langi syak tangan langi kurdu langi jinjal kan no ro hande ngidang em kan pangidang ring bangidang pin hial men se ne tang slang skut sange kan ni jingring ba jing pin hial men se kemut layak ya ko ki pala bi jangan nang pi ublai jing ulong ba yai ne ka jing ko jong pi nadu ba kha hadu ba raya ulong ba yai ne shani askam ha u onum phaidin na u onum artatin na u ko ki pa bu ja yai ne scam kumba philap diang kumba diang u chi sukus kumta to ya nama wat kumba yo pi yo ngilong la klet no ya ka jing ka baning yo fast love ko jong ni katakan longken ka ba persya yo na ublai persya ya ka bangi ngila i no ya ka jing ko handa ka tinjol bi ka umba kelah mut kan mau batul le yang ikte jing le ki ban ningkong ang ka tin ka jomple em yang jing ko ban ningkong hai yang sak ta jing raham ka jompe pen em yang ta jing long ka raham ka jompe pen em yang ta jing long ka kan jaman sim uje pen em yang ta jing kaman ka jompe ban syakri pen em yang ta jing shongshit ban syakri pen em yang ta jing be branch ka kam ka jompe pen em yang ta jing long ka kan jaman sim ka jompe pen em yang so sim ko ki problem ublai khadi pi ko nama ba ublai ugi ni pi Beliau pun kerku ya kecil ke jauh piko ki pula macam. To ai bangin long ki bayai ni scam ha ublai. Nama ko ki pula macam ublai long ucu menen menta baca ki ba. Ublai unung e kecil ke jauh pi. Shani scam ha u. Ai tin lut ha u. Compare laka persai kala e pi ka kentai pi laki smolong maroi dan maroi laka yeng kesam jauh pi lajat kala pra ilong jauh pi la e ki kon kiti jauh pi la e no la mensa pi dan cibun kespa ko menta pi la duk no andai kan ma tanggawi ko ki pula macam. Ublai unung e pi andai ublai ni dan dekat lewat kan ini apa cuma jingkai
ko pa jing ba hamlang ni ai ngo ime ko pa ni ko am ta ba me ai ke tin ke jom me ka ba kran cha phang ka jing yai ne ke jom me ko ta ba me long sha up lai ba yai ne ba ju e ke jim ke jong le ba yai dan hasan da jing borobar ba yai sumar ke jim ko ji ba yai kur khu ke jim ko ji borobar ba koi pa koi ke khima ka jing ya lenti ke jing ka dei ko ta bi ja ka jing e ka jing snai ke jom ke ko Try nga I think ada buti siya ko tayo namda kini kehman para bi jonga ki yosno ki bap neng tin jam ko ai ba makiro ko ta kini yai ne hame ko ta ki snauto ke ji yai ne ke jongki ko ta bi ki snauto ko ta ke ji yai ne ke jom ya jem ko jongki ko ta ba me long ba yai ne ba ju e no tang sikhle ma ko try bi kan ba ngidang ring ba ngi pin her man se mo ta ni snauto ke ji yai ne ke jom ni snauto ke present ke jom ni snauto ke jinda ne ke jom ke jem ko jongki na ka wei ro ka jing chang nam chang kham ka jing te ko jom ka wei ro ko ta be ka khlemat ka ba ngim num ya ko ta kham ma me ko ta be ngi don kam ban ngi tips kem kota bangi bamme medal hasan da jongi kota tora yarap eki kota bisa dari ki bapangi ba shitam kota yarap eki ban pin khia kota yarap eki kota ibana play jingele akai yang kasem kota isn eki kota bina nama ko tora bi ejo ka jingsuk ka jome kota kalang ka jo na menta men ba shiki bam bam ju kalang kom jo kota bina tora bi ejo melong nama ba melong play ba yaine kota bina tora ai ba makira kin yaine ahme kota lakade ka jingpang ka jingstam ka jingdu jingkudu akan nol ka situation ka ba mangki ki shem ki kendu kota ai kelang ki ba yaine ahme kota na ba melong ublay ba yene hame kam judan ka jingkala kata bisa na ba melong ublay rai ai yang ni ko pa bisa bagi long ki ba yang skem kata bisa bat bagi num kala na kata bagi num haiden na me kata bisa nengi long ki ba yene skem kul ko ba me ko pa ya kani ko por sa por ngi ti bu ti ta su na kini bola tin jis ni amen ublay ni kon kul ko ki jim ko job ko bro te ublay ulang ba yene jim ko job amen